Umintri katanat puli puthi bat MLA ka Amnaram constituency ubalak min rumbui hakakat sautrik rumpang ula hiarle jurep syakasnong kerweng hakaba ula IT daka kali na kabenta bankit yake samla puli bat kena skol na kerweng shamuktapur. Kanika sin jam kathmu ban penthikna bagi kena skol kinyo yaka jing shngan baka jing yo lan haki jing puli klem ka no jing penthon kham tam hakapor liur hakaba kalit kawan kalong ka basyam shitom shibon. Habakren ha ka jingalang ubala kemen ulakin tui ki nong shong shnong bakim de satya ban pendan kam bakla ya kanika kali hindre ban pendan kam baik na kabenta kanika jingtmu ka bakong san. Ulakin turu ya ka dor barshnong bakan shim ya ka jinggit kli bapura halor ka jing sumar sukher bat penbit penbiang ya kanika kali kenang bakan la ban a ya ka jing shakri ka ban ne islam na kabenta ki kena skul. Hakanigasni umintri ul IT ru ya ka work order basan lak tingka na kabenta ban shnai ki kamra class hakerweng lower primary school. Kanika project la kami linti bakan penbha shu ya ka jaka puli bat ban pendap ya ka jingnang bun jongki kena skul. Nalor kata ula mangru sa shilak tingka na kabenta ban shnai ya ka pankhana. Kaneka skori ke arbai ki mbo ki nong sky timi ko pot na mak ke enrollment jumiat ke la juda restructure la di traw April la da restructure kermana lang ki ju phat nong sky tine la ju restructure ke sarkar ha jang ki nong sky tine klang behabiang hado primary hadi dia skor tine la opar hali ai tumtapur ajper keteto kajing perkhat ke jonga ha hai bensa jong kan dengan tan ke jong Andre to kajing maya ha ka chnong ka thau kajing maya ka chnong ka thau hia langba ka dia nam jong umanyeu langba ka dia nam kinos ka chnong langba ka dia nam wo hari kamo man man prau to ka dia maya ka nga chnong benya eskem ka nadu avan te kampai ba hadukan ne selaye imbo dak jekui onga away julia upper primary to ton aman ka seja hadukan te kate to julia I le itu sa kemo hadi ba ular iya julia nya le tham a tekan soi ka hatu kai ton kai shon tanya sang ka jimaya ka chong hanya ka jing ai tai hanya sang penne ka juyai ne ka hanya hadu ajib haka dia maya ka chnong ka thawi begnya ang chong sarkar do system da tha hoite magane ka hak ka chong magane ka chong ka asset lene ka ta mar ka chong pi se tu ka kami honi kina chong mone lan ko asup windi ko family tu eman ko po dure to ka ting kle to tipi ki no ki chong tipi ki man siam man rongba tipi ki man te man pa ma ba chemet ko hoite chuang pi ma uprai ba to ju bu ambi ksi ko pechiling ko penmiat ko nang ba kimbos ko kiskit ka de motor ba pa ju ai jingker ko kantam ki kine kimbos ko ki a de ka chno ko break bo amle ka jing le ba no ka de ka chno Haba betenge kila jingkershan umintri hakashnong sankan ubala kemen ula IT ya ka work order basan lak tingka na kabenta ban shna ya ka surak hapo shnong bat ar lak tingka na kabenta ka jingshna ya ka kenro jong ka RC sankan hakani ka jo kasni umintri ula IT ya ka kali Maruti super carry shakashnong khongla ban kershan hakabaya de ba ka jingpen khu ya ki jabo jaban bat ban penklan ya ka sen jam jong ka dor barshnong halor ka khu ka suba da ka ba pen pau ba ka khu ka suba ka long ka ba kongsan na ka benta ka roy ka par umintri ula pen pau ya ka jingkermen ba ka ni ka sen jam kan kin tiu ya ka jing sngot ho bat ai men sim ya ka imlang salang ban penne pensa ya ka khu ka suba bat ka koi ka kya na ka benta ka pateng ka banwan to tikene ka por Sebut nuribon kai kedak ke de aitai ke cu aitai ha ke ne motor ke pentok kam ha cu pechiling ka snong ka thau ai be ke de ke jin man dai ke ngai tu po ne ka snong khong la cu wan ra ke te ke jin pen ma thu cha ke mit ke snong ki thau bo to ka khoi ke suba man ke mi ke responsibility ke chong I ke nos ka snong baro besh ba ho na pralang ha cu
Ao tu headman how should be. Kaya kada kasi ay tay.